To khublei shibun ïa i President ba rangbah jong ka party ba la ai ïa kito ka jingkren pynshai ïa kito ki 10 tylli ki mat ïa kaba ki la sdang na kane ka por kaba mynta ïa kaban ai ïa ka jingpynshai phi iwei pa iwei ki paidbah nongshong shnong ba ïeit jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Te kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, nga sngew ban pynpaw pdeng jong phi ïa kine ki ar tylli, ïa kine ki ar tylli ki mat. Kaba nyngkong ka long ba ha kine ki taïew ki ban wan, ha kaba ka Voice of the People Party kan pynlong ïa ka jingïaid paidbah bad ker tawiar ïa ka Secretariat, ngin ïa mih ryntih kumne kaba ngi don mynta ba ngin khot ïawer shuh shuh ïa kiwei pat ki paralok ki parajor ki jong ngi. Bad kaba ar ka long ba ha ka election MP kaban sa wan, kumba ngi la ïoh ha kane ka election kaba la dep 30,000 tam, bad na ka liang jong ka Mawlai constituency ka jong ngi, ngi don ïa kaba ngin ïathuh shitom bad ïa kaba ngin pynïoh shuh shuh, ym tang 30,000, hynrei ngi don ïa ka jingkyrmen ba na Mawlai ka jong ngi ngin ïoh haduh 38 haduh 40,000, kata kaba ngin tam kham bun ban ïa kaba ngi ïoh ha kane ka election kaba la dep. Te dei namar kata ngin ïatrei shitom met bad mynsiem ba ngin ym ailad ba kiwei pat kin wan ïa kaban ïoh ïa ka shnong Mawlai ka jong ngi. Hynrei ngin ïatrei, ngin ïa mih bad ngin ïa pynshai sha kiwei pat, ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Te ka por ka la kut ïa kane ka jingïalang ka jong ngi, kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngew ban ai khublei ïa kine ki nongkren baroh lai ngut kiba la pynshai pdeng jong ngi, kumjuh ruh ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party.